Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Uba dispersing rani haka kharbai terek ulber arjar pulai ulalek ai saki hakamat ki pulet jong kasadar police station haka baidei bat ki jubab RTI ba ulapan na katanat ka koi ka khia ka sarkar jilla bat ka sarkar padeng ban pan jingtep halor ka jing pelot jong ka sarkar jilla ya ka pisa ka ba ka sarkar padeng kalamang na ka benta ban ya khunthma persya ya ka khlam jingpang COVID-19 house nam arjar pho arphoi kani ka jinglet pensisha jong uba dispersing rani kalong hadien bau MLA jong ka North Shillong constituency uba Adelba Nongrum ulam mudui daga Ijhar haki pulet jong ka Sadar police station hadien ba uba dispersing rani ulakam ba uba dispersing rani ulakam ba hadu saupulai klur tingka ka pisa kala jar ngai naga jinga jingkhen jong ka sarkar jilla katkum ka jinga jubab jong menteri barem jong ka tanat ka koi ka khia u James PK Sangma hayeng dorbar hadin mengayo phone call na po nang ni na po ayo yung ni Sadar petition menin mechingi te ngalawan ni mentakas ni te kadao ka bangawan mentakas ni ini kade halor ka FIR ka ba la fai dau ada ba nang room te katkum ka FIR Lato bat la ujo ada ba room ubis katkum ka ati ai report ke banga ngayo na po Delhi na po Ministry of Health and Family Welfare ti habede bani kane jingwan tasngi ka daw tanrahe ka de ban verify la ne ban pensisai kor kislah tu ka jing submit ne ka jing ai jong uba delbat ya ka ting jonga ni po police station bat ki kor kislah ka banga ai delbat lang baki maka WhatsApp kadai basyane kumno ti hadien bala verify ikut isla na kalian ka police department ka syem ikut isla gidi ka bisya kata benongkong ti hadien bala syem ikut isla gidi ka bisya ti na kalian police body in charge ni wayo investigation official ba dealing ba ni case ula kali yang wong hakano karokom ka pelong ya fi ban fai ya ka RTI po Delhi marba dah kai ko pelong ya tai benongkong kai ko pelong ya fi ban fai ka RTI hadu ba pi la ban tip ba kadon ke jinya fair hapding ka statement jong health minister for assembly but ka RTI report ka bangayo na ministry ti hadin ba laju hadin ka jingkeli jong wayo na kalian jonga ngalapan syai ba ka daw tanrai ko pelong yang ban fai ka RTI for ka Ministry of Health and Family Welfare Finance Division kadaw hi kadian hadien bang i ke newspaper katari ban tip hi pai ba pe ja ni ka new jong petisi mentas ni kadaw hi kadi hadien bang i ke newspaper lang ba Shillong Tan ha ka hau benai bakhandai khat sau tarik kani ka Shillong Tan ka tho ba habede ba ka statement ka bal ai do health minister Jim PK Sangma na ke jingkeli ka bala keli dau MLA ada bat nongrum. Ti katkum statement ka ba ai do ni u Jim PK Sangma. Wong ba kami khalia ka pelut habede ba COVID ani postit me khalia ka jinglut total expenditure ka poi pras pa khandriu klur ar pu ar lak san pu ar hajar lais pa khata. Pras pa khandriu klur ar pu ar lak san pu ar hajar lais pa khata. Hadu katik tarik ke ba long assembly ti habede bat kane ka jing pelut na kaliang health minister la pensyai ru ba kane ka jing pelut ka sarkar Meghalaya ka pelut news pa live hundai klur nriu lak live sahaja live pa khatar live pa khatar tingka ti kata ka jing pelut na statement rei ka na kaliang ka central government pada kalau ai bisa cakap setiap kumbanyu penriu kelur san penriu lak khat prahaja kini kejing pelut kepala be dak sarkar India ka kumla tho angne nyu penriu kelur ka pelong yang ngalabatai hang tai apa wayo ka pelong yang banwat ya ka RTI na po Delhi ha ka
ni haka khandriu tarik benai benengkong ar haja ar pulai tikar kum ka report bangalayo ar pho tarik benai benengkong haju benai hi ar jar pulai ka report ke bayo na Delhi kalong ba ke jing pelut nam ta kani ka covid nam ta ka fish won kabala bai sa da central government kalong khat san klur driu phuwe lak bat ka fish tu bade chispa sau klur khat arlak te hange haba khen total ka fish one a fish two ka poi chispa khat kandai klur te kuma piati baro ba kamdon ka fish two wa ka fish three nam ta jing pelut ta kamut ka jing pelut kalong bai tang fish one wa fish two te nakaliang jonga aktivis te kane kadon kane kejing jubat jong health minister apo ka assembly kadon kejing affair ba hadu supply klur kamut ka klempau apo assembly te balango kalong nakapat ba ubapet bat nakaliang nga aktivis kalong ba kam samladon katak fish 3 expedition te kadon tang fish 1 ba fish 2 te kejing kali long gaja sano ka supply klur ta du jenggelak bae apa ti ba nakaliang junga hadin bangal ay gani ka statement hangne te nakaliang wayo ula syupen kut ba ya kani statement ka bangale banga ay nga matasngi un sale na mentahi bad unsa khot ru ya ka head department state government mekhalia ha be dei ba ne ka kies ka ba la ay da ada ba norum tahi ki ay banga mentasngi po sada station iya Indonesia nakaliang junga ya kene kejing IFR yang model bat ngadu nang kong klaim tip bau na IFR po station su puan yang ong ibar ni so bahasa ailang itu ikut isla ba pio pi gitu ka information ya nakaliang junga ber kum aktivis ku bang ya baru hinga ai ngam so ber re hadin asni man ngayo information nang ba ikut kubor ba wedel bat IFIR persya ya kormen da ka ba pensiong norim ya kaneka RTI ka ba ngale manga di kata ke geli jong pi ke ba piong ba kasong norim sai ke policeman ban syokos yo RTI aktivis nane ban khot sepo kanat ti kani ru nakaliang jonga mene ngala keli yo polis sangtai ngonga hakano berkom pikot yang asani ti de ben don kadau nomor ba nakaliang jonga ngam don bentai e bot adelbat ngam don bentai e halor kani ka FIR ti nakaliang jong polis wa pensai ba wong hisien ba no IFR mention ya kano kerteng kadai ka hok jong polis department ban khot yo to brio ban pensya la ne ban saki hato pidei MP to dispersing ni hato pidei na kadai na sya begini kikot kisla ka ba somit adelbat kadai ka jong pi nakaliang ayo la pensai ba kadai ka hok jong police station ban khot ya buriau chisien bala mention hapoka pepa ka kataro kadon ka gadai hi nomor bating teng ha kasur jong paiba babun hi kiting wat ban le po police station ro ti kani gadai ka ai lese ya mental lese ga bande ta jinggeli jong pi ka bawara man ka jingting smit ya ro ai ti nang ni sakmat nakaliang jonga aktivis ngasukan tu ya baru ginong le ASI ba pimdei bandu jikermen tenggut ka police station ro kadi ka benta ka balapu da sokar India na menta ka jing jinjar kino ki bedei ba kano ka kes la kadi persya ya ki ofisal ne persya ya no ro kadi kamram ju police station hi kadi banyada yo pai ba amdei ban yom yo pai ba ti nani sikmat ngakan tu ya baru aktivis pimdei bandu jikermen filo you know kami bahan na bentay ju mentoy pa what you think what you smith min jadon bay rakat nga don rakat bay baro bat pi baro ki aktivis what do jikan